Kublai pi baro ngi biang sabai pi sa chisen pat syakane ka channel ga jongi ka nakitiar. Te mentagas ngi ka lepui tre ku kelalkat aja pesan ngi dan hang ne hang ha ka nong ba shilong. Ka laplong ya kan hon ga jongi bagin poi syakane ka jaka mentamo ka dei bagin wan bani kedu ya we nyu sablarang ba. Badai u riu sajan bar baladan mentaro ha ka kam imlang salang ha kini kisnem kisni ki bala lek. Halor ka jing tumo ga jong unia samlarang ba unia kun lane aireng hakane ka election MDC syaka ying dorbar ke HDC haka apoi trek u benai jamang arja absan te kublai sibun ba Thailand ya kapor ka ba phila plat ya kapor ka papor jompi ka ba phila plat por ba ngi hakane kapor kublai sibun kublai sijarmu ya kapor ka ba kodor ka jompi kublai sibun iki ka kerteng jeng ka Thailand nong khoi ngasong asa sinong kanrut kabaha po Motarasian constituency. Hai kumu samlarang ba hajing ya inti jenga ha kisnong thau akedong bat than lajong kumbang la ya inti ngalaban bentar kikam seng bahalang kumba philaong ban yarap ban chakri nak benta kari bekecet penrio ngalaban bentaru ngadairu kumuwei naki nong sai ai ba ngala don hakanika state celak celak jungi te hajinya inti kejenga kumu nong sai an ngala kendu sibon ba kikam bayadai kikam ibayahap ba po ka district council te hajinya inti kejenga ngai i hakajing ngadon kaman sem ban sakri pai ba te kumu samarang ba hakakam jenga simet ngai i bangi dei teng nong sai ai hanrai hakajing lap kajing siam jenga ngai i ba kijing dawa jung kam kum u MDC le kum kinong nikmat kidon kam sha bangi samla bangi mi nikmat bani le election kam tam banwan ra kijing kala hakabai dei bat thau ki an ki ban yada sha yakari bat kecai penriu Malay mah pila jet yang neka parti kongres mah leng neka parti ke bapin saya aireng lane pin yakun ni election MDC menta. Pi ha ngahi kumunong sinong jongkari India. Haba ngapai iki political party. Hangahi marwai ngai iba dontang arteli ki parti ki bala ban yalam ban sinsyar ban yo cuman toy ru nak ki parti hakaban yada yakari bekecai penriu national level ni i pakadon hi tangka BJP ber kongres tena kaliang kejonga hakajinga itu jinga ai i ba lakadai hapo kajela kajungi nadu kipor ke bakamen shua nadu bangi yo ai kajela ba nadu bangi yo ai council ru hakajela kajungi hi ni i ba kadai hi ke parti kongres ke baladon benta Warman penio ek council, warman penio ek jela ka jungi ru kumju. Te ka ai ka bala penlong yang kam tam banjit ya kane ka parti kalong ba hakini kisni kam tam ngai i ba kam tam ka constituency ka jungi i pai ba la du jing senia ek wi pat political party lani laki dei ki parti sengrulum ni ki wi pat ki parti ka penlong yang ba nganjit ya kane parti nama ba lengba kane parti ngai i hoi lengba kane parti ngangai ba ngana bane sibun ki ai nak mentah ka cimentoy jongkari ba kecet bedil Ui ba ka parti kongres apo kejela kala stang ban hiar te hato kane ka parti kongres lengba kane ka jingpen yakun yakini ki kortong lengba ka yakini kortong MDC lengba ka parti jongka hato phidan ka ik jing i ka jong phi hato kane ka parti kan yo bor sa sisen em hapo ka jala ka jong ileng ba kijing penyakun ni kortong MDC haka ke HDC ba haka JHDC political party hi hakajing ya lenti jong ki barok ki kio bat ki hiar hi kadon kapor ba ki kio don por ba ki hiar henrei abangi peit pat ya kajing long cuman jongka parti kongres ni sakhi hi dala ki jong hikmat hakini ki hoi kadai kamba phila ong ba hakini ki por ba dap kelahiar henrei bangi phai pat saka
Langi kay na du usnem arjar kendai ni ikla hiar pha langi phai pat se usnem arjar pusau PE ka improvement na ka jingkiu jing congress ha po ka national level te pin ong pat ka jing hiar jong ka congress ha po ka state ka jongi kamdai ba ki kada hiar sisya ka jing sya kadai ba ki MLA ba job na congress ru ki buat ki MLA ba don ki MLA ki ba job na congress nai kat hadin kat to ni por isu pan yes no bat ki we ki political party te ha ka jing i ka jonga hi ngai i ba ka congress kan kiu ba congress ka don ka jing kamen ba kan yo ro ya ka bosen syar how news nem arjar khandai Kung uriu sajan wadu we ni ki samlarang ba pelaju tre ka imlang ka salang batai ro syangi kendiat mo kamtam sya upai ba oba page ka channel ka jongi lengba ki jing dawa mo jong ki kato ka ne ki riurang ba la ne kita ki saing pertai ban pentrekam la ne bandawa naka sarkar kami ya ka ne ka artikel lais pa nyupui bakan urlong hapo ka ne ka jela hato ka ne ka artikel lais pa nyupui kandon am ka jingkta ya kari ba ka jak benreu lengba ka seksidel hagini ki hapo ka ne ka jela ka jingi mo lengba ka jingdon ka ne ka HDC ka HDC ba ka DC hapo jing te hato kan don am ki jingkta ya ka jai benreu ka jongi la ne hagini ki district council jongi hapo ka jela po ka jela jungi don lightly kids council ta HADC maka GHADC dia nilayo kerpang ya kasik sidul nak menta banyada kerpang ya kacai penriu jungi lengba ki ain ba phero phela kadai haka banyada ki kende usiam hak kariti ke dustur man pene pansa ya ka rukom sensya kadar trai muluk lengi peipat banyadaru nakajing mo khai pateng bai dai bat kini ki bar jela ki ban kini no ya ka hok ka jungi ki khasi khara tingila don lut apo ka seksidul kajing da jungi kala don lut hak bai dai bat ka jait menriu jungi ta ba piong ba ka artikel lais pa nyau pui ka ta ne am ya ka jait menriu jungi na mardon kartu ni ki political party badawai ni ka artikel kidawai kini artikel lang baki ay nuksa ikiway ki state ngai ui ke jingdawa ka juki ki ay nuksa kum ka state Mizoram ka state Assam baki ong baka don ka kiyo ya ka artikel lais pa ni kuwai kidon ro ka district council henry nga ong ni piba kini ki state kiyo ya ka jingda kiyo ya ka artikel lais pa ni kuwai kum ki Mizoram henry ki Mizo ki thandon ni ka district council Apo Mizoram datang ki Chakma ki Bayo ya ka district council tikani kamdai tangman ong ba kadon jingma ya ka jait menri bojungi henry yolesi kandai penman ka jingdu no jungi ya ka lada kawan ka lais pa ni fuel ka jing ngin sado ya ka district council ka jingdu no ya jungi ka district council along no kamba ngiladu lut ya kasti ya dah nak minta kajat menri ko jungi namar ba pinong ba ladaki kwa ngam sutu balai kini ki way pat ki political party ki dawai kini ka artikel nrai kinang kwa pat bani khoni ka election MDC way po way panir ki bandon ka jingmu ban penek pasa ya ka seksidul ban penjanai ya ka ke bangi layo khantam kabala bangi layo nadu tipor baki men barim jungi kinong ilam jungi kunjong JJM ni kausroy ila ya site nak menta jungi banyo ka ne ka jinga da pakarpang ya ka jat beri jungi henrail da ngidu no ya ka along no kamba ngidu no XT ya da kaban ya da yangi nak jing thombor jong ki wi pat ki jat beri ani jat beri hepat ki badon ha pok ri ke jungi ni ukasi ngidon tengkamba khasan lak ngut ka jela jungi henrai population po ka ri India jungi kalong kamba 1.4 billion te
ban ong ba ka bangin du no its council kalong kacing ma ka up ini ijat ben riwrit pa ka next state ka chuni hanrai dangi phai pat yaka hoit ka artikel lais pa nyep huai don ki ba ong ba namar ba yakani ka artikel la ka wan fok state lalaki taki an ki badai po ki ma pa passport parliament ki habwan apo ka state assembly lang yo yak ching manjur na ka resolution apo state na tang sala ban menteri kami ki ai rai lang ipait pat tang menta apo ka jela chung ngimdan barokat ki STC la ka dai po ma ngimdan ki STC teka jing kiu jong ki wei pat ki bar jela state chung ru na ka por kalong ong kum no ba ka jing kiu kalong step ha tengim tip pat yule si ha ka wei kasni kum ki ma ki snong konstitusi ba marjana ne po shlong chung kum ki laban panthor kra yule si ki mau prem sekiwi ru bangindu ki STC la shali si tilada umender unsyong kum minister po state chung kani ayu pat ban pass ka resolution lang yo yak taka hakajinya da juga artikel lais pa nyekoi laki mandari hila banong ki minister apo ke state ka jungi kani ayu ban bakin pass yak taka resolution man bakata ka an bakin pass na po central bahkan penun kamru ini kijat menurut pa apo state ka jungi hanga himarway akai bahkan ka MDC election kali bakam kongsan namar hap aka MDC election kali betek na kabanta man snai ki an ki ban yada yaka jaj penreu ka jungi kamdai kumbalong haki haka MLE kamot ba nilong kinong ikmat na kabanta baro badon po state ka jungi handai haka MDC kumbang ong sikman baka dai bet tek tang takajat penreu ka jungi te hangahi kalong kabadon kamdon kam nama ba kumbang ngahi pil 8 pound aduk menis mat ba na ngadon ka syakri nam takari bicet menreu kembang la long teng kumul khot chung sing halang na kam taban yarap ya ki pai ba ibon kam ki yarap chung syakri na kawai ka por kawai pan henrei ban ong ban long nung mikmat po assembly hoi kadon kam ban yadai henrei hangmi pat ngimla ban sna iftaki an ki ban yada betek tanam tak kacaj menreu kucung kumba phila ban pau hangi menta mo ba ka thong ka jong phi ka de na ka banta ban panek persal ane ban yadai ta kiriti ki dustur te kumbla long ha kini ki sngi ki panai ki baladap ma kini ki sngi baladap kila danru ki jing persyang ma let's say nagi political party lani naki rushimet lani naki nok dok hon ki ba persyang ban dawa ya kata ka ban itu ya kata ka jing aijaj ma ka ba aijaj sha ushenrang ka jing sngo jong phi kum u kertong jong ka ma naga parti kongres ka kajaj menreu jungi kata ka matrilineal society kemut ka kajaj menreu ba aijaj kami tekane kadai ka identities ka bangi baki kiwi pat kajaj menreu ki itu ingi kum kajaj menreu ka bakar pang tilada ong ban phai pat ta ka jing aijaj sha ukpa hai kita ka jing kerpang jungi kan donshu te hangahi marwai ya kani ka jing aijaj sha ukpa ngam snoi hap dari leiru namar ba kumba ngahi ngatrang man panek pansa ya ka dustur ya ka kom ka kombam kom hiar pateng jungi kemut kan dai bai nakajaj ban nilong iman bos kata kemut nakajaj jung kami bagi haswa ben poisa ka pakut ma kan ka jing ekran hapring ka kanhun ga jongi bat phi te ka pat ka thong jong phi ma la pen poisa ka thong ha kan ka election MDC ka bansa long election ni ka thong junga khamtame habai dei bat ka constituency ka junga hapo ka constituency ka jungi don laitali ki hima kata ka hima khasau pra ka hima mauyang bat ka hima mariau te hapo kini ki hima om sempat ladon ya kita ki riti sensar balawan ra ka jing thok nani ban codify la ka dei haki dorbar hima la ka dei haki dorbar snong
dekat thong ke junga kalong ban wanra yakini haka jing thok yakirti sensat kenang ba kani kan pensuk yaki pai ba om tang pai ba yaki nong sensar snong nong sensar hima mat yaki nong sensar snong ye kran hapdeng jungi bujong pi teka eipat ka jingkerpat lan ka apil ke jong pi sha ki pai ba jong ka Arsan Maut Federation Constituency ma ka ei ka jingkerpat na ka jong pi Nagaliang ke junga ngabu jingkerpat yaki pai ba jong ka Maut Federation Constituency ba wat lada yolesi bangami kam hadin yolesi bun ki mempat itu ndai lang ba kan ka channel ngangai makin yo snau ini ki kentin jik pensai ki jonga ban kerpat ki ba kin ai jing kersan nga ha kan ka election ke pamenta makin support nga maknang bangan job kum MDC bat ngan la ban pun urlong ya ka thong jonga kum bangan kedeu sikmat bahkan yarap ya ka dong ka thai hi brokoi ba ja ka chat man riu brokoi te kublesi bon ba Thailand mai ka por ka jong pi ka por ha ka jingi kran bat ka gunung jungi kublesi bon Boleh.